Kani gadega Batisi TV, bat fidang pek yaki kubor baman kasngi. Henne kasngi kalai terik unailar. Kakanhon jong kaseng kebalatep kum ka promote poet Genesis Research ne ka PPGR Musical Society Noston. Hapo ka jinglam kamat jong President uba Spartalin Nongrem. Kilai kendo i kinong patai kubor ka jela ban pau i jingsham jong ki halor ka wai karansan ban kami ya ka sap ka phong jong ki khna bat ki samla na kani ka rilom khasi. Kini ki dikhot jong kani ka seng kilai tho bahau banai kala lengkot mentau snam. Kaladan ka kanhon na bar jela ka balawan ban pelong i ka audition na ka benta ban jiet i ki riu dan sap ban lejisim benta ha ka jekop ka balatep kum ka Bharat ki coach season 2 bat ka ban sapen i pat Hazi TV. Handai watla na kani ka audition la syajet kan riu tuli ki kanhon kan thopru i ki riu shimen ki ban lejisim benta sah ka audition ka ban salong ha Mumbai la pentep syaki ban na kini ki kan riu kanhon bat ki riu shimen la jet stang laingon ban lej Mumbai ka balabu ha ka jinglingo i ki dikhot jong ka PPGR Musical Society kalong ba ha kan ko rekom la jet stang laingon na pedang ki kan riu bat ka bakham sulungo susyo kalong ba kini ki laingon ki blasha jet pan kimdai ki balawan ha ka kerdan basyakman hak audition kumta ki dikhot jong ne ka seng kila subajor bakane le se kala dai ka jingsha thong ki samla na kani ka jela hakaba kini ki banengkong ki baar kim rung shu kumur kila shu pensange la pensange ba naka benta jong phi yo shu banrung hakate ka final kidan ki ba represent na ki kenhun kum kinong than jing than ro kum iba na po penusla hai jing sha idan tang marwei na kata ka group tenrei mairu kumjo te kani ka panpau ba khlem ka nongrim ka ba biang ha kata ka rukom ka ba ki pensange ro ki wan ki jit ki panbanahi maki bat ki ong hi maki ba phila dai ki bala sajit nrei mentapat kini ki la pensange khlem ka nongrim ka ba biang bat kai ka ba ngisngu pela kalong ba kai ka bakiwan pensyaya ka por bakiwan nengkong bat ka kam ka ba ki panpau kami ha ka basdang ki ong ba ya ka jinglut jingsep la kalong ha ka TADA bat ki prize nadu basdang hadu bakut kan sim ka jingkit klik ndrei kum ba kalong hadu menta kalong ba lada ka ya kane ka badai jong district level ro ndan e ki jingsep kabalong hakata ka durtang i honorarium lanne kano karukom kabakat kum kajing kular jong ki menswa kumjuru ndang i wan isim bantah na state level ro kalong kumjo kemudian kajing lut jing set ngila kit kli hi